Kai kata ka bentah ka bang kwa ban kren, kwa ban pesat, kwa ban pensengau kini kepur. Kalong hadin ba ngi borok ngi UI bat ngi saki. Ya ka report lane ya ka data ka balak pau ba ka jela meklaya kawan hatraidu ha ka puli keputi. Napdang gi jela hang ne pukeri India. Nginem so pala, nginem so per ya kata. Bat ke jingkeli ka bang kwa ban bu hani kapur kalong. Hatu. Kata ka data panong ba ka jela meklaya kawan hatraidu ha ka puli keputi. Kilum data tang na ki government school, government college, government institution ne kilum ya baro ki jaj institution lani ki school ki college ki badon hapo bacela ka jogi. Lara compare biya dei bat ki school government lani ki government college lani ki government institution ngi kubur bat ngi yaro ya kata ka data kenang ba ka sarkar India kan sakhi bat UI ba kadang duna sisa ka platform jongki government na benta ki samla hang ne puk jela ka jongi kim yo le si ka right platform ka bakham paka bakham biang lani ka bala penbit penbiang hida ka government jong ka sarkar namar haduk menta ngikiu kum ka jela ngisan kum ka jela ki biang ki samla ki badon ha ki position baper nang ne po ka jela hang ne po ka ri India ka jongi ka daileng ba ki products jongki school shimet ki school padar ki school sister ki school balang baper om na ki government school government college duna apa ki bakum kita tilada kita ki nolum data ki ong ba kapuli keputi hapo ka jela ka hier ki lum data bat ki aya ka data tang jong ki government school government college government institution kamut ngi appreciate ya kita ki nolum data nila di ki ong ban ong all round ni dei ban tip kom ki pat ba no snong jong ka jela ba kata ka dei ka insult kata ka dei ka hidden agenda kata ka dei ka target kata ka dei ka jingle shalak le si jong ki briu ki bawan lum data na mainland India ban trap ha ki babun rukum ya kan ni ka jela ka jongi ringinum ngai kan nong ba shelong la tip ya ka hang ne po jela north east ke jongi kom kata ka educational hubs kom kata ka educational hubs kabaki kmi ki pa na po Arunachal na po Mizoram na po Nagaland ki be banwana admission hang ne po nong ba shelong haki school ba pero haki college ba pero haki institute ba pero baru ngi sakhi ban ngi UI kata bat la pikeli na ki parlok khasi ki batrei ki bakta ki bapule sha ki jela Mizoram ki batrei sha ki kum Nagaland bat kum ta terter pin sa tip ya ki sha ba kita ki jat beriu nang tei ki da buram la da ki tip ba ngi dei na po shelong bat bang ngi dei nang ne na po ka jela kaya bat ngi sarong kum ka jela ngi sarong kum ka jat beriu bawat ubreu ba paunam mentah po keri India kum uwei na ki journalist om dei tang po keri India ula pawat po ka pertairu kum uwei na kita ki journalist Arnab Goswami udai products na po shelong udai products na po sendamon te let's say kini ki no one le research kini ki no one lum data let's say ki don dau ya ke jala ka jungi lada ki ong ba kani ka data ka bakilum ka dei na baro ki angles handai la ki ong pat ba kani ka data ka bakilum bat ka jingher ka puli ka puti po nong ba shilong la ni hapo ka jela meklaya ka dei tang ki data ki bayo collect na ki government school ki government college ki government institution ngi yaro ya kita ki nolum data na marbalai ki long ko maki yarap bat ki pensngau ya ka cingdon kam jong ka state ka jongi ban penbon susu ban penbahas susu ya kita ki educational institution jong ka government namar ngi ilaran ijak buram ban pej ya ki government LP school haki nong kendong tona ya kira ni kita ki college kat kan ni jing he ka jela ka jongi ngi don tang santeli government college mudur tang santeli government college telada ka sarkar India mentaka yo ilang bagi ni ki data baka jela meklaya kadon hatraidu haka puli ka puti
kadai kajing bom kan snap jong sarkar India yangi nangi nepo kajelami kaya te kom gi pat ba no snong kom gi mi pa ngimdai ban su snap ngimdai ban su ngai ngimdai ban su shania ya kita ki kubur ki bawan nepo mainland India namar ba ngimtip ya kajing temu ka target ke jongki hanrei ngi kerpat lu ya ke sarkar kalong ba ke sarkar ka ban wat ya kajing isya khnang ban ai ka clear picture ya ki pat ba no snong jong ka jela jong ka jaj beriu ke jongi ban tip ya kajing isya kita ki jingkwa tip jongi ki don arbenta kalong ba hatu kilum data kalek data baong ba ka jela mi kawan hatrai du ha puli ke puthi tang nagi government school government college ne na baro namar balada dei na baro kamut nginum pediang rela dei nagi tang nagi government school government college ni ong kabyang pelat namar ba kadai ke jingsha bat ka sarkar Meghalaya kadai benang penjana susu nang ni sekmat ya ki government school ke government college hang ne po kejela khnang ba kejela jongiru kan ya kat dorno bat ki wei jela rei ben ong habaro ki liang kita ki educational institution ki badon hapok ka jela ka jongi khamtam hang ne po no ba shilong lei kamut ba ngim don jing ya pershu wat bat ki wei ki jela ki bala standard bat ki bala pau hang ne po kari India kublai shibon